State President jangka Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Vincent H. Pala hendak sengi habai keren kinong tok bor hadin kejeng ya kendu ya kinong elam jangki lai penriu tali ki constituency ban pen kre habai dei bat kelok sabha election ulaong kejeng khot ya kini kinong elam kalong banyak keren halor kumno banle na kabanja ban pen sngotu pajba ya kimat kijura kiba kaseng kadon sha ki pajba ulaong ro bahagani kejeng ya kendu kelaya thir ba kumno kin kren sha ki pajba namar hagi rensan election kindon kejeng kentho ya iwe pa iwe harai nagalyang kaseng kongres kalashim ya katakarai ba kanam kentho lani kta madyong yano harai kan kren ya kimat kijura kibakum kaseng kadon na kabanja kejeng mentoy jong ki pajba rai ba haka arusan trik andi tep kerteng ini tep akajo usngi la de chakaro hills ro deni bathang ni ha slong ro kejing pu jongi ba khot igani ki meeting ni la khot ya baro ki district president jongi ni khot ya baro ki block president hakini ki life home brutally ki constituency but ni khot ro kat tu kan ni ki secretaries ki jong ka party kejing pu kalong ban pensiun tu ya ki nong keren jongi ki ban lek keren haman la ki kendong construct jong ka constituency ban batai ro iki kumno ban keren amde ban keren kulmar ting ki bru ki la ban mon yangi amde da keren kulmar ki bru ki kentai tingi request iki ba amde ban keren kulmar amde ban ben ban kho namar ni ka congress ni affair bat ki regional party kiwei ki party ki la ban keren kat ba ki mon ni pat hapo national party nya perkhat ye government ta perkhat ka bala shairo tingi berbor ni ai ka training hakini ki por bladap Cipnai mencuang yang ai training yang ki district president jengi yang ai training yang ki block president jengi inde bangkran kumar tementaro hak state level kamtam kani ke konsensi ngila on iki bade bangkran da kor ke borom dai ban tipru iki bangi kren namar ka dai ka national election ki dai ban tipru ki ai ki jing kwa ki jing angnot jangka party congress la ringi poy ka bor ban yarap ya kinong rep baniarap iki betre sarkar baniarap iki samla baniarap iki longkmi baniarap iki kena pule bat kumta terter ila batai ki menne nag menta ka jing tip ka jong ki babon ngin sa airo iki kot kisla ka manifesto jong ka kongres ngim pat lunch hendri ki jingdon kam bade ban include ka manifesto namal ka phase 1 ka de hang ne Meghalaya ngin sa ai kitaro idang yo menin namar hadin bala declare election ngadang wan Delhi menin ngidang yok menin tengah ingin translate nak pareng cakakasi ingin sesam ki appeal ki ba lek na benta jonga personal appeal ro ngila dep lek ngin paprin kermen hapo citeo ngin sesam caki nong tre jongi kata ke jing tu jong ke meeting ban perkhat ki plan ki policies ban keren bat ka jo ke por bat ban tristom te ngayo sngero ngila sebab ya singaur ka sur jong kinong tre jong hapo ground reality kala pen iro ingi namar ka jong ka polling stations la ka jong ka district la ka jong ka consis ki don lagi jong ki local policy ki local issues be ki don ki kala pen singaur ingi ngala simi kata kenang bangindele tan keren keleng meeting ngila pen pendon kami kata ka jing jong